Haga jingle FIFA World Cup kabahap haga Group H ka South Korea Persia ya ka Ghana. Kani gade ga jingle ka bakongsan nagbanta ka Ghana knang bakan ne haga ni ka tournament. Haga ni ga jingle ka South Korea kaile kai khamba ban ya ka Ghana haga bakala yo adu rew peulai persen ka position kat ba ka Ghana ka yo tangkumba live new persen ka position. Ka South Korea ka penunkam daga formation ka ba South R Laiwei kumjuru ka Ghana ka penunkam daga formation ka ba South R Laiwei. Haba paisha ka jingle ka Ghana ka layo bat penkijar nengkong tangha ka minit ka ba R Peusau lengba u Muhammad Seluisu. Ubadai u defenders jong ka Ghana. Batang hadin sipeu minit ka Ghana ka layo biang bantep ya ka gol ka ba R ka jong ka lengba u Muhammad Kudus. Bat ya ka bol la penbu lengba u Jordan. Lengba gini ki R gol ka Ghana ka latam ya ka South Korea haka kela step da R lanot. Bat haka kela min kata haka minit ka ba San Peupra ka South Korea ka layo bat penpai ya ka shigul jong ka Ghana lengba u Chogu Shong. Bat ya ka bol la penbu da u Li Kang In. Batang hadin lai minit sa isin u Choju Shang ulayo biang bantep ya ka gol ka baar ka jong u bat ka gol penya khai nagabanta ka South Korea. Kata haka minit ka bahan riu peway. Bat hadin nyaw minit sa isin u Muhammad Kudus ulayo biang bantep ya ka gol pentam nagabanta ka Ghana bat kaniga ka gol ka baar ka jong u. Haka ni ka jingle kai. Kata haka minit ka bahan riu pewpra. Leng bagi ni gilai gol ka Ghana kalala bat penlim ya ka South Korea dan lai la ka R. Bat ka basngeu tenan naga benta ka Ghana hadin bagala syak penlim ha ka Portugal benta ka dongdon jingerman ban yo rung syakarau ka bakhan riu rong kani ka tournament. Hadin bagala yo ban kur lai point na ki R tili jingle kai. Bat ka basngeu si naga benta ka South Korea kalong bo head coach ujong ka la yo ya ka red card. Hadin bo la complain yo referee bola penkut hagapur baka South Korea kayo ya ka corner leng baga ni ga namrem ka South Korea not breng ga jinge bagan yo rong syaka round of 16 hadin bagala yo ban khur tang shipoin na ki R tli ki jingle kai hakawai pat ka jingle kai ka bahap group G ka Cameroon Persia ya ka Serbia haga ni ga jingle kai gine ki R tli ki tim kila ya khai damar lai gol lengba gani jinga khaj ke jongki lese gini ki artli gitiam kidang don jingkerman ban yorong syaka round of 16 hagani ka tournament lada ka Brazil kala ban lim ya ka Switzerland lada ka Switzerland kala ban lim ya ka Brazil